Megalayapost.news. Marcha perang! Marcha perang! Marcha perang! Islam! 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 Hakajingan maburo mentagasngi yakajingya lanti basaw puprasnam ke Khasi Student Union KSU nadu bala suit la shor kum kaseng ban shakri na kamta ka jaj ban rio President barang ba ka KSU samla lambok starwel marngar ula krenshai ba ka KSU kanam kenran dien dalai bat kandang peteng ban yang skam ban shakri yala ka jaj ban rio wat hapadang sibun kijing tenju bat kijing kumbala kandu ha kisaw puprat ligisnam balalit no ula ongru ala radon sibun kijing sha ben chakho kijing sha kano persha ya kaseng hanre kaseng kanam sngap satya namar ka jing suit jing shor ya kaseng KSU kalong bai banyada ya la ka jaj ban rio bat ban pen ya kijing ba ka jaj ban rio ko ya kandu na ka jing sha thombor ha kimender ulapan kan maru da ka baong ha ka jing shakri ha po kaseng bun ki dkhot kaseng omtang ba ki la khreu ka man ka phan ba ki sha bom sha sho sha set bandi ba ki yakun na ka mta ka jaj ban rio henre la bun ru ki dkhot ki bladu ya la ka jing hau kuli baru ha ki khti jong kita ki mender ki ba persang ban her thma persha ya ka jaj ban rio ka bri u hnyo tram Andai kacing ya lenti jong KSU kaya telun na kapors kapor kinong kren na basa kamat lapan kamau ya kiki kimat kibakum kaseng kalaship batkum kaseng kalayak di kisnam masoban nong hukum kene klemat hukum kene kasi kabakar pang kabak KSU sabu prasnam manswa kalami samadan omnam ta kacing suba om ta kacing sup om ta kacing kemen bagi samla jauh KSU bijumi madan bansha ya ta jing tenju bansha atau jing jenjar rengkat jing jauh mat jing jauh senam tanggawai ka thong galong ka jaj mareu kamdai masya te marang kadai kasi kabaya pen kamau yingi iwai peiwai kumikun samla jong ka jaj mareu khamtam kit khot jauh KSU ne sha khamat ka jingai leti ka kumnu ini akendu handai tanggawai ka nogrem ka baskam ngapan don kacing syakri ya kari bagi jaj penreu kadai langba kita ke cinge jik tenju bobon kadai kum ki samla hap soto ka thong jong wai po wai samla kadai ban skam ka nogrem wat pata pat preng jik tenju oper sibon kimat ki jura ba kum kaseng ka jukren na ka pos ko po na jukren bat nga pen kamau man ki shu ba per ki ba kum kaseng ka sem bat ye pen snow soka lagi powdeli ki snam le kren pang ka tau pot usam pangka jing song scam jong gari baga jaj penreu pangka ta ka puli ka puthi jing don kam ji samla po jong jaj penreu ka wai hendai ka sosi kalong teng kai ka jubab ngiyo ko mikon samla ri tang jingrung along jong di khot na ka pos ka po ri kan mau tang ka wai ka hing bandi jong ka sarkar kam dai ka suset ya kiri sne undai ngasem bat ngau berbo apa kari ka school ba jong samla ko juprang ya ta ka mensim ejri ka mensim lanade Panyesha ban lenda di namta kimat kijura jongkari bakajat betul kawai. Ngabiak hakbang yang aku mengani kesgi man kan mau ya gani kesgi betempang kesgi bela suit da short ya KSU bro kawai. Kan mau haki Islam ki man swa. Ka jubab pengiyo teng kalong. Ka jing krau kamen jong kinong yalam bat ko lapan kemal kinong keren bakal kelonnya bro la dondo ki kap busien lahap bandra ya kamet yap sudah khot na benta kicing syakri ke jongki ya kari ba kajai pergawai omtang hakuli jong sarkan dai pasat khadu jika mesim bakodol jud khot hakikti joki mendia kacing geli galong ayu ko kisamla jong kajai mendeu ngin cuba syak pateng ke bansawan ringa soban dong lara ia mak takaya khayam takisni ke bangi sukot tangia kedok ting kot tangia paj madong yoi wing sobanong kajai mendeu sen kasni ke syaklun bat sa senjar hakinong wai singi kani kasni ke pen kan mau op tangir khot jong KSU ngasobanong ngawe ada jing surat iki samla jong kajai mendeu langi don yang tak jin ki kri pada bi kita jinge jen jar par kita jingma ki ba abi kajai mendeu ka bai ngasobanong tole dak jong kamram nam ta bantai kari ba kajai mendeu khamtam wani khun persa yet ki bor subar kumno persang pastalap yang jemut perkhat hakani ka pri nyo tre ko wai kantang yawai ngasobanong khamtam ki samla ye mata ka juk kababun sumbun ke yuan cilong kajai mendeu ka jungi rai tang ka bai ngemli ban liempat ka thma perkhat ka jungi ringi liem no thma perkhat ka jungi ngasobanong ka jingjok jong kinong wai ka ablupa ka jai mendeu ka wai tongi nyami dang ni kom dikhat jong ka jai pai mendeu khamtam kinong lam papura jong KSU toni yes kam pikan ngram egi shu masa syam nang nesmat kum kaseng berkawai ngin sa syong perkhat rai tang ka bai ka jing yakhon jong KSU na ka por sport kanam lep kanam dam lano nuru
ai pakan tho ai ban kat bakiban hindai ngasobonong kacing syakri jong KSU ka jait madeu ngim semla syakri nam ta kanam ka puram simat kacing syakri jong i ka jait madeu nam ta man yakun pakham tam penne pensa pat pensongsangan ya kari ba jait madeu hakal yang jong peri terap play try kada nang kerku ya kari ba ka jait madeu koi kham tam yedik snat rekam ba pher jong KSU ngais kam ki samla padon ita mesim jong kacing kili ken mi kacing syat hem kham tam pan dikna bakalawai jong ka jait madeu ka syong kti ki samla rai ma phi ki samla nang ne syakman ai bentak mi di benle bat ai bentak hap no senyang ya kari ba ka jait madeu koi ngin ne skam ka nong ka jongi kham tam ngin pres kam ila de bat ngin bo jing duai wa blai trai krat long ai bo ya bor ya ka seng kham tam nang ya ai ngi ta ka cimut pakat ka pasai tham bi nang la pentulun di kam ki isu affair bat ngin long sten nong kren nam ta ki isu jong kari ba ka jait madeu koi ta ka nong rem ka pas kam ak bangila pasyakri ya ka jait madeu hanti ka hok nanti jong jing isa bat kam da kena din kam da tiang ya ki ge jing penting ajing ya nanti ge jongi ban da wel giu hukum gini si masa bonongan perta ya jing perta tama jo sen march perang march perang march perang Islam Meghalaya Post.news